kena kemas berkuit terus dengan duai nak kementasan tina marbo banyak nak kecing lain luit kecing kia nak kementar terasa mosor simtir tentang tiang makiru begini ya kecing kia simjiruai mas lai spa lai pupra Nakamba baunang leklem wai Nasudaya Maryam umoy du Si usay ka protect at kiklu Wan barok ko en men ko para Ro jing is ne ba jing ba Ka jing I klem jing skan klem jing ku Jong u trai u bam shuku Ha ka katang ukpa badukon baduman sem bakhoi Amen. Kajing e jong trai jong iu Jesus Christ, bad kajing I jong ublay, lembat kajing selok jong amen semba khoj kenan rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Ko han men ko para, how try Jesus Christ, bad mapi ki hep ki barit baro. Sachisin haneka step ngiwan nakmat jong blay try kan rat, ubal ayingi kajing ubal ayingi kana kajing Kristen. Barkum juru dailang ba kajing ri kajing sumar kajing u kajing pej kajing khmi kajing u yang a badepi ba mangi lala banilum lang sachisen hakmat jeng u den mata kedau mangi dakata kajing de kajing shania ya kajing ej kajing isne kajing u yang I wei pai wei ngidang IT yala de u ngidang de badan kata kajing shania kebatalan yala de habang ngidan kajing shania u habang ngidan kata kajing IT la dehu unang ri unang sumar unang pei unang khmi unang pendap penbiang yang badapi iwei pai wei badha kaju kapor utrai upan kan mau yang badapi bamu udap da kajing ej ba udap da kajing isne yangi den matakadau ukhot yang badapi ken bangin wat phaish u man kasngi berkum juru haga gospel ke bamanta kasngi utrai unang ekhot yang badapi bangin phaish u bangin penbait yala ka jong ka jing den mata kadau ha kana kelemat ha bangit ruai kana ka mas ka bukhoj ha kana ka step to ken menta sa chisen ngin pusan ngin pej khmi yala ka jong ka jing yole se manga mapi kum ki breu kum ki rangba ne kum ki longkmi ne kum ki samla yole se kum ki hep ki baret ngila pasusi yoblay ngin penmap nau na kabanta kine ki pop ki sang kilat kibangilale hakine kisngi kibeladap ai botrai un ma ki pop jungi un saj ya baro kita ki jingmong ba ki pop ki wanra ha ka jing ka jungi but un priang ya baro ki jing terwa ya ki jing duai ki bangi terwa ki bangi bu hakmat jungu lengba kane kemas ke bakhoj ngapla hau blay badan bor baro badepi ko hanmen ko para bang lalai pop shibun dagi jing perkhat dagi tin dagi kam dagi jing leklet dagi jing le palat jonga dagi jing le palat jonga dagi jing le palat bakraw jonga namar kata ngakarpad ya kamaria bakhoj
kabayai sa katei soti ya ki angel berkirukut badapi kohanmen kopara banduai nagabanta junga how try ublei badan bor baro unisne yangi mandalama piki pop jungi unyalam yangi sha kajing bom jukut amen. Try to isane to ngenia duai nak benta kijing tumu ki bang lebu habas dang kene kamas bat kumjuru nak benta kaing kasam jong iba Venus walang badi kong Yelbina thongni nak benta I Elvis thongni Pankrshan thongni Badahun thongni Shimtuhun thongni Andy thongni Anisha thongni Maxwell thongni Donald thongni bat kumjuru nak benta kijing koi kijing khia bat kijing tumu babha jongki ai botrai unang kerku kerdo ya kiying kasem keba kisong keba kisa berkumjur ngenang ya duai nak benta jungi iwe paiwe kerpang nak benta kine ki kun samla ke jungi bidang pan kre elade ban pediang ya ka sakramen jong kijing pan skam la shai kasngi berkumjur kine ki kun red ke jungi kena baret ke jungi baginang pan kre elade ban pediang yu jisu ha ke komunian bakoj la shai kasngi ai botrai unang kerku kerdo yaki kerpang baginang lasu ban penkre ha kerkom ke kerpang koblei badan bor baro ba im jinom to ai bangin la barabor ban pendem yala kamon ha ke bakongu yame bat bas ngin sakri yame us kanrad jungi da kadanut ke basida dautrai jungi Yesus Kristus ukun jungme ubi imbat basan sha ringkat bat me ha ke jungi long kawe jongmen simbakut ublei junam la junam amen. Kajing pule banikong, kajing pule nak sitiu jong Paulus bakoi caki Kristan hai pasas. Ko para ya kajing la ai huwei pa uwei nangi kat kum kajing thau jong kajing ais ngobhau Kris. Namar laom menba la kiu shaneng ula yalam bon kimrau bad ula ai kijing ais ngobha hakibriu. Habaong ula kiu kamut ayu kani lada umdai ba ulahiar ningkong syakin yamra ba syapok ka kendau uta ubalahiar ulong uju ubalakiu syapalat ki beneng kenang ba undup pendap ya ki baro bat ki jin ai ngobha jong u kilong ba katu kan ni kinlong ki apostol katu kan ni kinlong kinong ya thulupa katu kan ni kinlong kinong yalap gospel katu kan ni kinlong kinong syarai bat kinong hikai ban penkre ya kiriu kuj na ka banta ka kam syakri na ka banta ka jingtei ya ka met ukris kat hadu bangin bangi baro ngin poi langsya ka lang kajing ya lang teli jong ka jinget bat ka jingtip ya ukun ublai
Syaka jinglong orang ba bapura, syaka jinglong orang ba bajanai jong Ukres. Bakumta nginom long syu ki khana ki basha kenting syani syatai. Bat ki basha rong da kanu kale jing hikai. Da ka jing syalai ki breu. Da ka jing sianti jong ki hakabut syukur. Penban haba ki keren ya ka jing sisa. Jong ki hakabut syukur. Haka jing ngidei ban nangsan haki ki baro syauta ubalong ukli syaukris naba yakamet baro kawai lapen yasno bat ya pendai lang dakimat kipung bala ai haka haba kawai pakawai kamenta katerikam tikena kapenlong yakamet ban khi ban san bat bante yaladi haka jing kaktien jong uterai Nakasam chispa ar kanembar praspa lai pusau. Kanembar praspa lai pusau. kalong ka syaraki kichat chunga barkajing syai kalenti chunga
Alleluia. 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 Utrai dan ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing pula na ke gospel bakut kat kum ulukas. Kaburam hamik. Hakata kapor kibriu kibal yatu hau Jisu sapang kinong Galilea kibau Pilatus ulakle lang ya kasnam jongki bat kijing kenya jongki ula jubab yaki hato pitharai ba kine kinong Galilea kilong kinong pop kibakam sneu ban yabaro ki weipat kinong Galilea namarba kilangat jenjar kumne ngaong hapi Henry Lemda Pi Kala Kabamut Pi Baro Pinyap Kumju Lani Kito Kiba Kat Prangut Kiba Lapeni Kiba Layap Habakut Kasilawam Kalaklem Halo Jungki Hato Pitarai Bakilong Kinongle Baman Kiba Kamsnu Ban Yabaro Kiwepat Ha Jerusalem Ngaong Hapi Henry Lemda Pikalak Bamut Pibaro Pinyab Kumju Ti ulakren haki gane ka farsi Weyubreu ulatung yauding dumbur habri sawain jungu Bad ulawat so hau Henry Shem Kumta ulong hau nong sumar bri sawain Hapej lais nem kenti ngalawan banwat ha so hauneu ding dumbur bad ngam shem satya toket no yu balei udai ban penleno ya ka kendo Henry ulapai ktin unmat sa ko kenrat sa katne sa kane shisnam ngan pu saudong jungu bad ngan aisbo lada usaiso house nem banwan nyuma lem kumta pinsa ketno yau ka gospel utrai kejingiro yame ko Chris ke ke bapikwa ha kejing im kejing pi kejing bha ne kejing snu kejing shai ne kejing dum kajing koit kajing khia ne kajing pang kajing sitom ni ngi kwa kijing kajing kerkhu ne kajing tim jong oblai baro kine ngila banyo ha kajing em kajunga kajing pi kajing bah kajing snow kajing dum ne kajing sha kajing pang ne kajing sitom kajing koit ne kajing khia baro kine ngila banyo ha kajing em kajungi Henry kasong hanga happy kanu kebangi jit, kanu kebangi kwa, kanu kebangi terang. Lada pi kwa banyo ki jing baha ke jing em, lada pi kwa jing banyo jing shai, lada pi kwa banyo kita ke jing ke jing kerku, ngi don kam ban em ke jing em ke babaha, ngi don kam ban le baha ha ke jing em. Kumbang yos ngeu menta kas ngiu Jisu keren shai hanga bada pi ko hanmen ko para. Lada ngi kwa banyo kita ki jing baha ke jing em ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban kala ke bamot ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban penbej yala ke jong ke jing em ngi dei ban long kita ki breu ki bakloi ban yaj no na kalenti ke basneu sha kalenti ke babaha kasong hanga happy teng teng habangi omat yakine ki jing ke jing jinjar ha ke jing em ke jungi habang yomat ke jing sneu ha ka jing em ga junga ga jung pi ne ha ka ying ga sem ga junga ga jung pi bon sen ngi kan no yaw blai bon sen ngi kan no yaw blai ngi ong halade balai u blai usha kine ke jing ke jing jinjar bakin wan tap telup ha ka jing em ga junga ha ka ying ga sem ga junga balai u blai usha bakine ke jing jinjar kine ke jing pang ga jing sitom kin wan jia ha ka jing em ga jungi kanai ka bangi keno yo blai hanrai bon sen ngi klet ban pej yala ka jong ka jing em ngim snu thu ya ka ka bangi le dalade ha bangi ngi le ngi yo ya ka ka bangi le
Den mata kadau Jisu utip syai ba mangama pi ngi long kita ki breu ki batlot ki breu ki baduna ngi utip syai ba mangama pi ngi hap ha ke jing sneu utip syai yang aya pi ba mangi ngi le pop ha ke jing em ke jungi den mata kadau u khot yang ngi watsa ha ke jing dum watsa ha ke jing sneu watsa ha ke pop hanrei tolong ki breu ki bakloi ban kela yala ka jong ka jingmut ka jing perkat tolong kita ki breu ki bakloi ban kela na ka jing em barim sya ka jing em bathamai tolong kita ki breu ki bakloi ban ino ya ka jing em ba pop jong pi bat ban em ka jing em ka babha kanai ka bau Jisu u khot aware yang abadi pi habangi pule ya ka gospel mamanta ka sngi kanai ka dai ka jing khot ka jing u kajing kwa kajing u yang abade pi bangin le kumcuru habangin ang pusan susu ya ke gospel ke bang yes ngau menta u Jisu u ya thu sha yang aye pi udon kata kajing kwa kajing trang kajing angnud yang i bangin penbe jala kajong kajing em den mata kadau habau kren yang abade pi lengba kana ke farsi syapang u trai jong kabris awan badu nong sumar Uta utrai jong gabri sowan udai ublei ukpa unong sumar udai utrai Jisu balawan sa kapertay balawan ban ayingi kata ka jingit ka jing isnay blei ka bapura uta ding dumbor dai mga ban mapi iway pa iway mangi habalabu nila pa sa kana kapertay utrai ublei jungi ukwa yang abayapi bangin long kita kibasay so sibun hanrei ngim penmi kita kiso kiba ublei ukpa kwa kiba mangama pingi haban penmi ngi klam la ban penmi ya kita kiso ublei ukpa ang manta kisngi ha gospel lang ba kana farsi ka bau Jisu u yethu ingai pi ukwa ban odno ukwa ban penduno yang abadi pi namar ba ngi ngim long kita ki breu kiba sei so bha hanrei u Jisu pat utip yang abadi pi usnuthu yang abadi pi udap da kata kajing ed da kajing isnai yang abadi pi dei nama takadau uyah saj hakman uta ublei ukpawang ailat yang bangangan ringat sumariki bangangan pej ngan khmeyeki bamangangan ya rap ngan krisyaniki bamangangan don rengkat batki bamaki kin kelak bamut bat kin seiso kanai kadai kata kajing ong kajing hikai kajing khot bat kajing kwa kajing terang jong Jisu yang abadi pi dei nama takadau menta kasngi ngi haban keli ladi hato mangama pingi kloy na em banlong kita ki brew ki basngap ya kanai ka jingkhot jong Jisu hato mangama pingi long na em kita ki brew ki bakloy ban pediang ya ka jinghikai ka bau Jisu hi ulah hikai yangi kham tame ka jingkhot ka jing u yang aye pi bangin kela ka bamut bangin i ya kata ka jing em barim jongi bangin i ya kata ka jing em barunar jongi bangin i ya kata ka jing long ba pop jongi kasong hanga hapi ko hanmen ko para lada mangama pi ngisngap ban ngi pediang ban ngin le ya ka e ke bau Jisu khot yang ngi ban le leng ba ka gospel ba manta ka sngi klempep ngin sa yo ya kata ka jing bah ha ka jing em klempep ngin sa yo ya kita ki jingai e ke jing kerku ka ba mangama pi ngi don kam ha ka jing em klempep ngin yo ban em kata ka jing em ha ka jing suk ha kana ka perthai bat ha ka jing em lawai sachusin ko hanmen ko para ngabu hakmat jumpi kasong hanga badapi iwei pa iwei utrai ula yengi kalat utrai ula khot yengi utrai ula pen yengi ngidai ban le kumno ladangi kwa ban yo e ke jing ba ne ban yo e ke jing sneu omdon bala ban pen bor yanga omdon bala ban pen bor pi hanrei tang hanga hapi marwei kasong tang ha pi bat hanga marwei den mata kadau ko hanmen ko para hakene kesngi habangi pusan syapang kata ka jing ej ka jing isnai bat ka jing yasha jong blei nak banta jong ha bat jong pi ngi haban sngap ya ka sur ga jong u ngi haban pediang ya ka sur ga jong u bat ngi haban yaj lengba kata kelenti ke bamu lakhot yang ngi ban yaj den mata kadau menta jar sipor ngin khabrep lagi jong ki khmat ngin duwai ngin IT yalade ai botrai unang krosyan yang di unang ai borengi unang penilenti yang abade pi
kerpang bangila bandan kata ke jing kelak bamut naga jing imba pop naga jing imba snew naga jing imba ronar jungi bangila ban pen bait no yala ka jong ka jing im syakalanti ke babaha and your Jesus Christ Trong ngin pla la ka jong ka jingej ngangej amlei pa badan bor baro kunong trau ka peneng bar ka khandau bar hau Jesus Christ kun mamore jungu utrai jungi ya balapon nomen semba khoj ya balakha na kamaria the soti ubashala bein hopo pintus pilatus lasanar phna yu la ya bala tablu la yar sik bayab ha ka sngi ka balai la mi pat ne ke bayab ula kiu sabneng usong sakaman ublay kupa badan bor baro nang ta wan pat ban besar ki embet ki bayab ngangeit hauman sem bakhoj ha ka balang katholek bakhoj ha ga jing selok ka khoj ha ga jing map ekipop ha ga jing mi pat ka do bad ha ga jing embam chukot amen Siêu pa song in chim kan bar lai spa ndu busan Wan ai ngu ya mi trai ni wan ai ngu ya mi trai ni wan ai ngu ya mi ni wan ai ngu ya mi tu shim uni Toduai ko para bagai jing kenya junga ba jung pi kan long ma pedang hona khma do blei kupa badan bor baro na ka banta ka jing ro ban ram ka teng ka jung ka jing man to yangi bar balang bu khoi jung u baro ko wei to ai hangi ko trai ngi karpat ban sakri da ka man sem balai loj leng ba ki jin ai jong me khnang ba da ka jing ai ba pan khoi jong me yangi en pan khoi yangi da kine ki jing maya da ki ba ngi ai ka jing sakri me dau Chris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi Ringkat bat piru token tu yalaki danot Gigan tim kisau tong ngai ngu trai blei jongi Kasyong hok bat kare da sha ka long ba song hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom jikut leng ba trai jungi u Jesus Christ uban amar ka jingi snei ya jinglong ba pop ki breu ula pan red yala de ba en kha yu na ka thei soti da ka jing sha chutam halor ga ding phna ula pan la yangi na ka jing ya bom jikut bada ka ba mi pat na ki bayap ula ai hangi ya ka jing em bom jikut bad namar kata rengkat bad ki angel bad ki arkangel ki khets em bad ki hima bad baro ki paj belen bad ki bor jong ka beneng ngirwai ki jing raya ro yeme bad ngi pen bena klem sange Bakut utrai ublai ki pan neng pertai sawada kaburam chong me
Hosanna, Hosanna. Royu bawang Aka kertenu trai Yang percaya sawada kaburam jongme Hosanna, Hosanna Torwa you bless us strong Hosanna you bless you now Đa sư sa mà lòng bậc khôi có trái cái tham mê trong cái chính khôi ba rõ. Namar cái trang nghi kerpat eme to pen khôi pen kentang ya kine cái chính terwa trong nghi. Đa cái bapa yaman sim trong me kum kam cher halo trong ki. Bakin kalalong yang nghi. Kam met bat kasnam trong utrai trong nghi u Jesus Christ. Hakapor baladino yu badala kamon sneuba ula priang ya ke jingsha sutom ula shim yokpu badak baingu yame ula kedia yu badal ai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha keju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ul ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai badbom jukut ya keba enpenmi na kebanta jongpi bat na kebanta kipabun na kebanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngei sin bagi bang yu kani kakuri Ten brata jinyap trong me ko trai kadadu benwa namar kata ngi bapan menta ya kajing yap kajing mi pa jungu ngi terwa hame ko trai yuk po jong kajing em bat ya kukuri jong kajing penem ngi dai nguai dem namar melenyau yengi kibabit ban yang akmat jong me bat ban chakri yame da kebas ngeuret ngi kerpat yame bangi kibayo benta hakamet bat kasna mukres ngilong kiba lapanitali kawai dauman sim bakhoj tokan mau ko try kabalang jong me kabala priang setelah keperthai bato panjanaya ka ha kajing ej rengkat bada Francis ukpa bakhoj jengi ul bad marwen u bishop jengi ka kenhun ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lemro ya ki hanmen ki para rang bad kenthai ki balyothya da ka bakarmen ya ka jingmi pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jong me to padiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me to snei yang i baro ngi karpat ye me barengkat bad kamaria the sati bakhoj kakmi jong ublei uje sabakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki balapen snu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bad benginira bad pandan buram ye me daw kun jong me u Jesus Christ dau lembadu bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha ge jingilong ka wei jongmen simba khoj baro ka boram ge jingero junam la junam amen
kumbelah kum yang i daw nong penem bat kumbelah hikai ngi rektin blai ngi nut banong kok pa jungi ba habneng kalong ka bakhoj ka kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka khandeu kum ba habneng to ai ngi menta ka jingbam jungi ka ba hala ka sngi bat tamap yang i kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ka bless new yang i bat wat yalam yang i sha ka jing pen shoy Henry to penlaj yang i na ka bas new to penlaj yang i ngi kerpat ko try na ka jing snu baro ha ka jing sebun jong me to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabo na ka pop bat ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap khmelenti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pat jong nong penem jungi u Jesus Christ Namar ka chung me ka long ka ima, ka chung me ka bor ka burom, chinom la chinom. Kotura Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai phi ka jingsuk jonga ngai phi wat pe yaki pop jongi Henry yaki jingai jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka yaki jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum kamon jong me mame ubim bad basan char junam la junam amen ka jingsuk utrai kanan barabor rengkat bad phi Ringkat bat piru. tong ini terwa ya kada ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk bat phi Ku kun lang bro chong u blei, mi bakit no ki pop ka birthday. Tu siêu sinh ay yang i. Ku kun lang bro chong u blei, mi bakit no ki pop ka birthday. Tu siêu sinh ay yang i. Ku kun lang bro chong u blei, mi bakit no ki pop ka birthday. Tu ai chinh suk yang i. hak mi ukun lang brod jong blei hak mi ubakid no yaki pop jong ka perthei suk yangi blasakhat sha kane ka jing khawai jong ukun lang brod ko kadrat ngam song hok maman rung apo ka ying ga jonga Henry Shuang tang dektin kaman sem jonga kan sakhya hi kamat berkasnam Chris kan ribet kini lamingi sha ka jing em bom jukut amen Shim ganang bar shi spot prapukra. Nga trang yami Jisu, nga trang ulo kumi.
Ishim gambar arspa arpeu. Ngamani yami bat ngait yami Jisu ko blei jonga Jisu ko long jonga Mi wan ban slo yanga Namar mi Ablay usim jonga baru kenrat jonga ngamani yami bad ngait yami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Hadur ukbu medon Hadur kawan medon Ublay ubriu pura Unong pedim jonga Ngamani yami Bad ngait yami Jisu ko blei jonga Jisu ko lok jonga Jing tien jonga milong Jing shan jonga milong Shach ngai na ming asir Shach ngai na ming awir Ngamani yami Hoi ke Jisu beje Hakane ke kelemat Hakane ke por ke bukuj ke por ke bekentang Ke bemela yingi Kam tame melawan Bandan rengkat bangi Miyalong ke wei bangi Lengba ke mer bat ke senam ke chong me Ngiai ke ngu ngiai ke dem Ngiai ke cungi ro yame Naga mentaka ne ke jingit ka bakrau ka bamai yangi kam tame bamela khod yangi mentaka sngi banwan kam jan shame bandon kata kemen sim ban kelak bamut no ban i no ke jingim barem jangi Jisu be ni wan manai ti ke nyila de hame namar ngitip ban ngisnutho bangi ngimla ban ai klem mame ngilong ki beri ke bathli ngilong ki beri ke basuda klem mame Ngidan kam yame ko Jisu be Ngidan kam yame ko Jisu bathyang Ngidan kam yame ko Jisu badap daga chinglis nei yangi kinong pop Inang yai duwai ko Jisu nag banta ke jing tmo ba pher chungi kerpang e nag banta kine ki kun samla ke chungi ki bidang pan kre yaladi ban pediang ya ka sakramen ka bamehi malabu apo ka balang ka sakramen jong ka jing pan skam ya ka jing im kristan ka jungki nang pan skam ya ka jing im ka jungki nang pan skam ya ka jing e ka jungki ko Jisu katba ka pan kre yaladi ban pediang ya ka sakramen ka jungme kumjuru kine ki hap ki barat ke jungi ko Jisu katba kidang wan ban pan kre yaladi menin menta kasngi ban pediang yeme
hakasin ke benekong lasai kasngi Jisu nang ai boriki Jisu nang panklanya ki Jisu nang ri nang sumare ki Jisu ri da yang iwe pa iwe to ngenia duai to ai bor yangi kotrai ngi kerpat bangin la banyat saprang da ke besimbenta haki ki bakan jabneng ba en yarap yangi da ki ki batang sipor bat ban hika yangi da ki bane junom dau kris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi Ublay badan bor baro un kurkuya pi ukpa badukun badomen sem bakoit amen tolisuk ij sakriya trai da kajingi ij jong pi mar keliang is So ya blay. Ishim ki chingwai penkut na bar our spot in Rupusan. Our spot in Rupusan. Mon you play kumar thay soti to sabi snake tin jongi nang pengloi ban the ban ai ki chinger ku man Kaprom ho pabro kun bam simbo kut. Kodno putam Jisu. Kemari akan orang ki Kristen. Hakateng pabro kun bam simbo kut. Amen. Ini roh ya Tuhan Yesus Kristus.